Nga sngew lyngngoh bha haba nga ïohi ïa kine ki briew ba phone samla, nga sngew lyngngoh. Tang tang ki ong, "Mwai baby, mwai syiem, love you baby, love you syiem." Phi tip kato ka jingpynpaw kumto em, kam dei eh kata ka jingïeit ba ki ong, kata ka jingïeit kam da dei than tang ka jingïeit. Namar balei? Bun sien em kane ka jingïeit ba shisha kam ju paw shabar, ka shong hapoh ka mynsiem lane ha ka jinglong bad ka dohnud jong u shynrang lane ka kynthei. Ngan shu ai nuksa ïa phi. Hato man katba phone bad i mei i pa phi ju ong sa, "Mwai mei, mwai pa, love you mei, love you pa." Te hynrei phi ïeit pat em ïa ki, phi ïeit thad mynsiem em ïa ki, hynrei phim pynpaw shabar. Phi ïeit pat na ka dohnud bad ka mynsiem jong phi, na ka jinglong jong phi, phi ïeit shisur ïa ita i mei bad ïa i pa. Kumta kane ka jingong, "Mwai baby, mwai," em, kam da dei than kata ka jingïeit. Wat nym ngop kulmar. Namar kam dei than kata ka jingïeit. Nga tang ong kam dei than.